Kani kadeka Pati CTV. Hadian ki khubor le beijat hakabalalap ya kajingdan kti kiriusan Pyrthei. Kajing kano drong kti ulat kejelai ki kemthei menta sakawai kajingja kala pau Pyrthei. Hakaba kawai kesamla kala kano persya ya director jang ketenat soil and water conservation. Kani kesamla kabala buri ya kerteng. Kalaito bakala rung kam hakatnat soil and water conservation hau benai risau jang snam arajar katsan kum kapion odoli. Kabaka kam kabala bensyat haka kalong bendan bau director kani ketenat ubak Donald Langste. Ya kani ke jingkeno kani ke samla kala penpau om tang laki kintian leng ba ke jekran ba kinong patai kubor handai kala etho bakala ujor tengru wat ki bor bahalor da ka jingtho kabala ujor ba new director jong kani katnan ulale dan bor eka bar ki Jingthmu le Sniew balai pojaj show kani ke samla kala etho ru ba ya kani ke ju ke jing ujor kala li ujor tengru show principal secretary baru under secretary jong kani katnan nadu ka pratrik unai wing usnam arja kan reu balala handai ke ek ba kini ki Ophisar klale kalong tang macu pengkria kam yaka nasyolong sya office jong joint director of soil and water conservation research and training kabaran habernihan kata hau benai naiwing jong snam arja khan riu haba kabat CCTV kala persang banyakran bad uniu director om syamlayo satya banyakran bad u haba kabat CCTV kala persang banyakran bad uniu director om syamlayo satya banyakran bad u wat hadian kejing persang phone bon sien handai katkum ke khobor ke balayo naki wepat ki paranong pathai khobor laong bau new he jong ni katnan ula kan taj alor kini jingsa keno baro ngala join duty how October kat center 2015 join der ka kam jonga hang te no director tu kasngi khot direct nga ba ngali tracing jungi kade ka por to sau shitek lasting sau na kum tu bangale but I dialam himai but driver jungi sing jungi ban trai naru tu kasngi hingas dang trai ben ngam judan shuti pakisngi Saturday ngam dan shuti Republic Day ngam judan shuti ki Sniew ya ki sngi ban ne ki state holiday without any holiday ngalet trai bet duty jonga ka day bet anadu pra hadu kat bakut ke duty kam judan fix timing ting ting ru bajirung hablan ting ting pra bajirung hapoi it just depend kam dan fix timing bangan let bangan wan and ka ying jonga ba director ka jan ha kum basan minute la poi then mam na ka po director is ko nga bang ngan sa ying la ju ong kita ka po ki hi tu ki benai yang ban sa nga wala ka tar mo si ignore ki jing ong jing am ju kan sno number ba im pa dong am ha ulas week jong February kan I ong nga ba ngahap di ban sa forcefully I pa ong jo ha ka tu ka kan thei bo shong tu then bangam tre bansa next day imsha shinga bandrung hiyang ha khamat jonga I khang ke jing khang imsha bandrung then I pha mi ek tu kan thei yong bet ba nadung tasi o ka wan tre shu na ba ngam tre bansa ha tu ka sngi hi I me e jonga inana jonga ki uncle ki let ken bangin ya keren ba director beli ba ile akumnya I me jonga ru be shabar I keren tang bat anti jonga ba I uncle jonga I ong hana bagadi ka rule jong government ba ngahap di ban sa be odli pion kamut ba ngan sa haye te wala katai anti jonga ri keli ba ka beli ka don kam iu menmiet don kam I ka menmiet te I kam jubab yang da fikwa ban thoi shu tho be daga shiti dang la tho shiti shapo director ba complain hapo office ru without any action hadian tu nga complain siya under secretary si Basanram then complain siya minister wala kataru ngamyo action ngamyo reply iru ka salary ru la stop wala I stop salary imsya nga bandrung shiying system jung iru ngalit la ka duty kumari wan let ngalit bet nadu kumdo khnai BGAA nga shong me hadu bende let bi director number ba ka ying kalong kenja ngam na ban shong selam tengah silin ashing ba ka ying jonga director ka jan ha ngale sile daman la ka singale di la stop salary ru ngadang let bet ba ka duty jonga ban let em jik takti te pa juk takti ra menu tama de tang ba ka ru kompet jung I ka ru kom keren jung I ka ba jusuk tenat kin kumui keren ana beli fis nga than gumni penrai kho ipet ki khamat kumnu ngashi salia teng kitu ki jing keren jung I ngashi thaj tang kita hi namar ba ma I director isa marubai umdan menu dan tang to ko ken thei ba sa ba nga ba I khun ju tu ken thei adi ni oi nga kumni lada fisa ma phi ra ba nganum khat shu ra ya kanika
sa ban nga na kani kan li sa no shti kwa to lajong na sa no tang mapi ban nga di kini ki wat se mala penting kum no man sa tang mga ba director haying ka bahe ba ngamla man sa ber ke usun rang brio a family jong ar kim sha dai le ru ki mama ki nana ime iru im sha kan nga ban sa min aru praterik September nga pha ka letter sha director bangan kil ba man pelat ya ka shiti jonga bat ba in khot be nga hajing trei bat banganum tre ban sa amin then katu letter hinga phasha under secretary ru then ha u live hoterik u September ngali kendu ye MLA ye iba Roni dan li kendu iba Roni ngala batai ki problem jonga bar khoi i ong to nga sa shupen phone daladap nang tu ha ka henry terik u October ngapa ada kasiti kan syai Baroni dan kumtai kam klam yo result hi tak shiti jongaru ha ka sautri u November ha ka por sau shitting i gumtu i call i superintendent i ong hana ba ong director nga bangali tre syapo ka ying jong ba jong iba senram kadi ka bifun min miet kadi ka sni Friday min miet ngalit train no min Saturday kan min step ngalit bangan report ikat duty time sing jing ba senram tiba senram yo nga claim ko official letter tu film numla ban one tray kadi Saturday tu mo ngalit tray yo nga claim official letter ti film yo ba fin tray yo nga klipan sa ko official letter dan fin sa one tray hang ni hing jong i ti min mandi haka mandi bangalet nyutereng ngalit syapo ka ying syapo office bangalit pan ka letter Henry ki klam ai nga ka letter u director u kam on na to la biang ngalit trishu pa ong hai superintendent yang ngalit trishu and ka letter ru nga klam yo hadin kum tahi khandai terek hi kasawan no ka tu ka call ka transfer letter jonga banlisha berni Halor kini ke jingkeno jong ni ke samla persya yo director jong ketnat soil and water conservation na kaliang ke president jong ke seng civil society women's organization ke kong Agnes Karsieng kala pendam jor yo ni director ba ni pendam jor namar ba ki shim kabu ye ki kena bepli ki bako akam ko jam ki bala apply hok ya ka kam ka jam ru ila ya daki kendon ki badai kat kum ke jingkwa jong sarkar but habak ni wat RTI ru la wat RTI ban kelish pang kata ka orderly pion po sekretariat ki om pa jubnas pang kata ka orderly pion te kum no tau director la ban create kata ka post orderly pion but kalau kabu ada jengkeli ru balai bakan nega sekretariat ka naga chief secretary umla ante la kami ka ni ai mon ka ni ka kamla ban bon teli ke sekretariat kan don bitang ka sekretariat ki wei kin sulong trai hapo jong ke sekretariat bat kani kalong ka jing ai lat imat ban penjor ka jing bamsap bat ru ban yo lat ban shim ka bui ken thai khna ki ba kwa kam ko jam namar ba kani ka rukom ong ban samiet mentat teng kidon ki bahap sa lang sa no ha ka jing kwa bating ya ta kam yo du kam nama kidon ki ba poi ha ka shitom te phintep ayu la da men miet ya ai da ka ka ban pen thia khna ki se bat bor hang tu menta kam judan ha ka an jong ka sarkar ban ngim dai ban sha kum kini ki jai an dar kidon ru ba kin pha sa miet ki khna ikin thai ko wei ru menta ndai ila uli wat se kata ka LPC jong i namar ba ila ale ya kata ban join siya po bernihat ndang ila liwat ya kata ka LPC ngi sa tip peleng ba ya ka LPC kin sa pelait sa tang ndala adap siu siya ka pisa ka basa de menta kumutaw director ula di mentip kita kendon umla ba ju pendek ki bakwa trai bepli ki dai ki don kam ya kata ka jingirap ban ya rap hayeng dan rai lada kini ki he officer ki thambor kumni kalong banyan ya ka jakpo jong kiru Kani gadega Pyrthei TV